Ka seng UHM East Jaintia Hills District mynta ka janmiet ka la wan ban buh syntiew ha u Mot Woh Kiang Nangbah kaba don ha Khliehriat kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ka jingdap lyngkhuh 161 snem ka jingïap ka jong u. U President jong ka seng UHM East Jaintia Hills da lade hi u wan ban buh syntiew lem bad ki kynhun ki jong u. I na ka UHM East Jaintia Hills District, hadien wa da dep buh ïa uni u syntiew hapoh ïa kani ka mot, te i ong i ne toh ka sngi kawa khrew kawa sah khanatang ka 30 tarik u Kmai Chonglad kawa da dap me 161 tylli ki snem kiwa da lai da khlad me ha u tylli phasi ki phareng. Ym ïoh ktien de u ong, duh sah kynmaw donhi, im ka pyrtuit sah i nam me Woh Kiang Nangbah, u khla wait khla ryngkaw ka ri Pnar yong i. Im me kai ktien, im me kai kam. Katkam ki tnat dieng kiwa da jied me napoh ki thwai syntu ksiar da ki hukum Blai.